Ka jingeh ba ki nongshong shnong ki mad na ka daw jong ka jingkiew palat jong ka dor bording elektrik ka la pynlong ïa ki nongïalam jong ka shnong Mawlyndep Umiam ban mih shakhmat ban kyrpad ïa ka sorkar khamtam ïa ka tnat bording ban pyrkhat lem na ka bynta ki baduk barangli. U Rangbah Shnong jong ka Mawlyndep Umiam, Bah Jinu Kharbuki, ki dkhot ka kmiti bad ki nongïalam jong ka seng longkmie ha ka 18 tarik u Naitung ki la mih shakhmat ban pynpaw ïa ka jingeh ba ki mad na ka daw jong ka jingkiew palat ka bai bording bad ka jinglip khah khah kaba la buh jingeh ïa ki khynnah skul kiba dang don hapdeng ki eksamin bapher bapher. U Rangbah Shnong u la ong kane ka jingkiew palat jong ka bording ka la long kaba palat. Ka shnong ka la leit ban ïakynduh ïa ki bor ka MeECL man ka por, hynrei ka dor ding elektrik ka nang ïai kiew bun shah. U la ïathuh kawei ka ïing ha kine ki bnai ba la dep, ka bai ding kaba ju long 400 tyngka, 500 tyngka, hynrei mynta u bnai ka la kiew syndon sha ka 1614 tyngka. Kane ka la buh jingeh ïa ki paidbah kiba thang tang ar ne lai tylli ki bulb light ha ka ïing kaba rit. U la ong ka dorbar shnong ka mih shakhmat ban kren ïa ka jingeh ba ki nongshong shnong ki wan ban ud sha u. U la ong ka bai ding elektrik baroh shi katta ka long tang da ki spah tyngka, mynta pat ka la kiew da ki hajar tyngka. Kane ka la buh shibun ki jingeh ïa ki baduk barangli. U Bah Kharbuki u la ong ruh, ka shnong jong ki ka don hajan Den Umiam, hynrei ka lip light khah khah. Mynshuwa ki don ki nongtrei na ka tnat bording lai ngut ban peit, hynrei mynta la don tang uwei uba peit haduh 28 tylli ki shnong. U la ther tyngeh da kaba ong, lada slap ruh lip light, da lyer ruh lip light. Namar une u nongtrei um lah shuh ban peit marwei. Ka shnong ka kyrpad ïa ka tnat ban buh nongtrei la kumno kumno lai ngut ban lait na ka jingjynjar ki paidbah. Kharbuki, Rangbah Shnong jong ka shnong Mawlyndep, ka dei shapoh Parapani Namsai. Te ngi wan hangne mynta ka sngi ban pynsngew ïa ki bor kiba halor ha kaba ïadei bad ka MCPEDL, ka power department bad ka sorkar. Ka jingjia ka long ba ka jingkiew palat ka bill light ha kine ki por. Ka jingkiew palat jong ka bill light ka long shibun palat. Ki don kiba mynshuwa te ngi ong trai ïoh ka don tang ha kano ka por. Ngi ïai sngap, ngi ïai ong, ngi leit ong, ngi leit kren. Don ba ki kheiñ jingkheiñ ki phah shondur ïa ngi. Ngi ong shondur lai sien ïa u meter, lai sngi ban ban, ngi shondur, te ki kheiñ jingkheiñ. Te ki pynduna noh ïa ka bill. Te kumta ka long kajuh shi kajuh, te mynta lei ba mutdur ma phi ka bill ka, kane lei kiba palat da ki hajar, kane lei ba palat ba kiba hapoh ka 1000. Te kum ine i kong lei ngi wan hangne seng longkmie, ngi don i ba, ngi don assistant secretary shnong, ngi don member shnong, ngi don ka seng longkmie. Ine i kong seng longkmie lei mutdur ma phi ha bnai April 400 tam, bnai May 500 tam, bnai July 322, katba mynta u bnai poi 1614. Te kum kine ki buh jingeh ïa ngi ki nongkyndong, kiba sah sha nongkyndong, ki nongbylla, ki ïing kiba rit, ngi don lai bulb saw bulb, ka bill kaba heh, te ka pynbuh pat jingeh shibun bha ïa ngi ki nongshong shnong. Te kane ka ngi wan hangne ban pynsngew kum ka dorbar shnong. Ngi ïohsngew sha kiwei kiwei ki shnong ruh ka long kajuh, ka heh ka bill. Tangba nga kham kren bha ïa ka shnong la jong, namar ba nga nga dei u rangbah shnong, ki briew ki wan complain, nga shim ïa ka bill jong ki, nga peit ïa ka bill kaba rim ka duna, nga peit ïa ka bill kaba thymmai ka palat hajar, nga peit ka palat duna hajar u don, kaba ïa te kum kita. Kawei ka jingeh ka long ba don teng teng pat de ba ki defective, ki ong defective meter. Te ngi ki nongkyndong shano ngin sngewthuh ïa ka defective meter, shano ngin tip? Ngi lei ngi dei briew ba ngim dei ki technical expert kiba ngin tip ba u long defective ne long defective. Ha jingshisha, kito kiba ki meter readers kiba wan read ïa ki meter ha ïing jong ngi, ki dei ban pyntip ïa ngi, lane ka department ka dei ban ai shithi ïa ngi, wanrah lane wan bujli noh u meter jong phi hapoh katta katta sngi, lada phim wan ngin kheiñ ïa phi da ka lump sum bill. Ka mut ba bun mynta ki don ki defective meters, ki lehse hapoh shnong jong ngi, kaba ki kheiñ lump sum bill, kaba ki la ïa pynbeit da ka department. Te kum kata ruh ngam sngew dei ban leh kumta, hynrei ka dei kamram jong ka department ba kan pyntip ïa ki trai ïing ba u meter jong phi u la long defective, ba phi lah ban wan bujli noh, wan test noh ha office jong ki. Te kum kita kiei kiei ki jia ba khot na ka por sha ka por. Te ki don ki por kiba mutdur phi ngi lei ngi sah hajan ka ruh wah Umiam. Lip light khah khah. Man ka por lip light. Te mynshuwa ngi don permanent staff, lineman lai ar ngut. Mynta lei ngi don staff casual tang uwei. Uba hap ban cover ïa ki 28, 29 tylli ki shnong. Slap lor lip light. Lyer mih lyer barit lor lip light. Namar ba une u casual worker marwei um lah shuh ban pynbiang, ban clear up ïa kitei ki dieng kiba don hajan post, kiba liem ha ki post. Te kumta nga kyrpad ïa ka department, la kumno kumno phi buh casual ne buh permanent, sngewbha buh ar ngut ne lai ngut, ngi donkam kumba ngi don, kumba ngi long ha ki por kiba la mutdur. Ka jinglip light ba khah khah khah, ki institution kiba ngi don shatei kiba bun kum ka Union Christian College, ka James Memorial School, ka Francis School, ka Khrumdei School, ki school kiba bun, ki hotels kiba bun, ka jinglip light ba long khah khah, khamtam ne lei ha ka por exam jong ki khynnah. Te kane ka buh jingeh shibun ïa ki khynnah na ka bynta ka jingpule jong ki, na bynta ba ki pynkhreh ïa ka exam. Te ha kajuh ka por ruh nga kren ïa ki por, ïa ki bor kiba dei leh ba kin shim khia lem ïa kane. Kum ka dorbar shnong ngi wan, ngim lah shuh ban shu leit tang ha office. Da ngi leit ha office ruh ki ong kumta, ki ong kumne, ki ong kumtei, ki ong kumta, ki ong kumne. Te ngim banse ba ngin wan mih noh sha ki printings bad ki electronics media ba kin pynsngew lang lyngba jong phi sha ka bor ba dei peit, sha ka department, sha ka sorkar bad sha ki bor ba halor ban leh ïa kaba donkam kaba ïadei halor kane ka jingkiew ka bill light kaba long shaba palat. Bad kawei ruh ka long ban peit ïa ka jinglip light kaba khah khah khamtam ha ka por exam. Bad kawei ruh ka long ba ki dei ban buh ïa ki staff kiba biang, mynshuwa ngi don ar ngut ki permanent staff lineman, mynta ngi don sa tang iwei. Te kyrpad ka lor halor kane nga kyrpad biang ïa ka sorkar, nga kyrpad biang ïa ka department ba lada ki don ki defective meter kaba lap da ki meter reader, sngewbha ban pyntip ïa ki trai ïing khnang ba ngi ruh ngi lah ban leit pynkylliang da ba thymmai. Bad kumjuh ruh lane ar ka jingthoh hapoh kata ka sngi, ym dei ban shu buh da ka lump sum kaba 1000, kaba 2000, katba ka jingthang light kaba duna. Bad sngewbha ba kin peit ïa ki ïing ruh, namar ki ïing jong ngi shnong kyndong kaba bun ki dei ki ïing kiba rit, kiba thang light bulb, kiba thang sub bulb. Tang halor kane hi nga wan mynta ka sngi ban pynsngew sha ka bor kiba halor kiba dei peit ïa kine ki kam kiba ïadei bad ka jingkiew jong ka bill light, ka jinglip light khah khah, bad ka jingduna jong ki staff kiba trei ha ka department. Kham mutdur phi uwei ka casual worker u trei kum u lineman na ka bynta 28, 29 tylli ki shnong, khamtam ki shnong jong ngi lei ki dei shnong kyndong, kiba bun ki dieng ki siej ki ïaid lyngba marjan bad ki post electric, ki keng ka wan ka lyer ka khyllem, ngi hap ap da ki bun bun sngi ban ïoh ïa ka jingmeh light ban repair ïa kitei ki jingkhyllem jong ki seng light. Khublei shibun, tang kine hi ki jingpynsngew na ka liang jong ka dorbar shnong Mawlyndep. Khublei ïa phi baroh. Ba ki ong lehse u defective, u meter jong phi u la long defective. Te ngim dei technical expert ban tip ïa uta u la defective ne ym defective. Ka dei ka department ban pyntip ïa ngi ba u meter jong phi u la long defective. Sngewbha wan kylliang noh, na lada leit thied noh duwei lane wan shim noh duwei na office ba ngin kylliang. Bad phah noh ki lineman ba kin wan teh, ngi lei ba ngin teh ngim nang, namar ngim lah ban ïaleh bad ka light, namar lada ngi leh kulmar ka lah ban pynmynsaw ïa ngi ruh. Te katno tylli ki longïing kiba la shah ktah lyngba kane ka jingkiew? La bun bha, mutdur phi ka bill tang ki nongwan ai, tang kiba wan ai, ba wan kynduh ïa nga kat kine 30, 40 tylli kiba wan kynduh ïa nga u rangbah shnong. Balei ka bill ka kiew katne katne? Kaba palat hajar, kaba duna hajar khyndiat. Te kum ine i kong lei nga wanrah da ka nuksa, la wanrah lut, mutdur phi ha April 400. Ha u May 500 tam, ha u July 322, mynta 1600 tam. Ka wafer kata jingkiew bai bording ka dei tang taw bnai ne ba la dep ne kumno? Ka la dep mynshuwa ruh nga la ïakren te ki ong ba shen dur lai sngi wanrah ban ban wanrah sha ngi, te ngi la leh ïa kata, te ki la pynduna ïa ka bill. Te kaba kham kiew palat pat te ka long mynta shi bnai ar bnai. Kan peit ïa kane, kan review ïa kane, lane kan examine biang ïa kine ki bill light, khnang ba ngi ïoh ban siew ïa ka katkum ka jingpyndonkam jong ngi ïa ki light kiba ngi pyndonkam ha ïing ha sem.